ki parabangin bat ki baroh kum ka Balang Lumshyiap Presbyterian Church sesizin pat I khot sngewbha pi shigani ka Jingiaseng jong ka Balang ka bangiyo an punlong lingba ka online YouTube channel jong ka Balang namar ki jing dawa bangin punlong I ka Jingiaseng lingba kani ka online tingi ai khuble yapi baroh haka kerteng ka badan bottom ka jong try baru nongpen in the jong Jesus Christ banyak kepat yapi bapnya simenta lang hagi jing ruai jing duai bat hagi jing ye pusan ke jing sha skor ka tien ke jong blai ka ba hagni ka por in sayo banyo snow blame ka khui ni nang baroh na ko bastam to ba kut jong kani ka jing seng tutunginya ruai ke jing ruai ka ba lais pa sam pusau nak batmai bat lais pa sam fulai nak barim silantar lemti silantar bat lung nang pen em nasmusuk nasngewbha nasyam sngewbha lingba jing denti bakim uyalam ke uda jingsuk jong ka peneng baya islay dehangni bangi amat depan ngatik bha ngam khuslai ringkat bat jisu kenrat kumta bro likely dekat ke jingruai ke balai spa san pusang silantar bat lunang pen em ngas ngosok ngasyam sngewbha lingba jing lenti bakim uyalam uker uda jingsuk jong kabneng bayai slay dehangni bangayoman ngadebha ngam khuslai ringkat bat jisu kenrat ngadebha ngam khuslai ringkat bat jisu kenrat lentelen tibun ki jingma bat lunang pen em ngayan tang ma ulok bashisha hapden ki yong bunjat lagi kjan bathat kim kersyan kamen sim rukas nuslian daima ban lambantan hadu bandalat siliang daima ban lambantan hadu bandalat siliang silantar jing baroh ukadno jing baslay jing jatat yang ukular hakaying shomne shatay hantaha kijan bapernai bajingkmen syakir taba tanyaka nengan riwai lenter bat ungan yaisa tanyaka nengan riwai lenter bat ungan yaisa. Di kapor
ngan penpule dan jungi kendiat ki khot na ka tien ka khut ki jong blei ngan pule na ka sam ka ba arfunyo ka khot ka baning kong ka ba ar ka ba lai ba ka ba san ngan pule ru na ka gospel Matthew gospel Yohanes ka lanong ka ba khat saw ka khot ka ba arfunyo ki kan tien ki ba ong kum ni sam ka ba arfunyo ka lanong ka ba arfunyo man ka khot ka baning kong adu ka ba lai ba kum jo ru ka khot ka ba san utrai ulong ka jing shai jonga bat ka jing pen em jonga yano ngan sheptin utrai ulong ka bor ka jing pen em jonga yano ngan khau et haba kinong let sneer kila lop yanga ya ka ban bam ya ka do jonga kata kinong yala enga bat kinong shun jonga kila jinthut bat kila kulan lau pat ya pom shung dara yala enga kadono jonga kan sheptin la ka thma ka ying yala enga hakaniru ngan smu shngan namar haka sni ka jingjinjar undri khop yenga haka yingjan juku haka jakari ka double nakal juku un buri yenga un kentir yenga alor mausia ka gospel uyones ka nong ka bakhat saw ka dukhat ka ba afnyo yaga jingsuk nga ino api yaga jingsuk ka jonga nga ai api om kumba ka tika perthei ka ai nga ai mga hapi wat ki kuslai na ka dono jumpi lumne wat chatting to blame ka khu ya ka puli na ka tien ka khu ki jumu tong ni doi ku pa jungi ba bening long bal ka khu ya ka kerteng ka ba kraw ku jami ingu bat ni mani dam apok ki slajat ki ba khu ki jami try na ba milong mo mi ublay bat tang mo mi hi ni ai ka burum shimi ni ro ya ka keteng ka bakhuit ka jame try milong ublay ublay ban yo ya ka burum bat ka jingpnan burum baroh na ngi ki ba me mana sius pa ba na ka jingpnan jame baroh hi kan ran na mar milong ubah kli tam e mdan na we ublay na lord jame tang mo mi hi na bam jukut she bam jukut melong blay bani aingo ime ko pa ba me mala isne e ingi la kalong kum ka banam hi baroh koi hangni lumshyiap ba ti weu ki banam akaleng jong ni gari ba e jong ba akaleng jong pa thai ni aingo ime ru ba mala donang kan mala sumar mala yalam yangi ki long yang sam jong hoi da try ba ki banam sim ki baroh ki ba bon try bani aingu eme ba mala danong kat na mat ni ru haka jing em jangi ki ba shimat langi de ban yai dong ba ki jing tanju ka saw basian jong kini ki sni ki jingbe ki eryong ka thap ki eryong thari ki ba wan kham tam try haka jing don jong ni ka khlam ka ba mi na ka ni ka coronavirus ka ba sapyang kaleng pathai try ndri memshim la ino engi nado mention senam bekas dang ni khlam bela isnai ban dondun kat number ni hoi ngila de ban yat ping bagi jing tunju ki ba bun kom halala ka jong ka jing em ka jing siam jungi halala ki jong ki yeng ki san bre preng kita ni itu ye ka kti ka ban bor jumi ka bala krisya ni bat ka bala sumari ni mem shimla ino engi dang si khale mat ru try ban la ni la de bani kendo ye jing tunju wiki liang ru lagi long ki jing kerdo ki jing aki ba bon ki liang jong ni ki jing em hoi ki jing pang ki jing sitom ki met ki jong ni ba pher bre pedeng ki taru try mela ai ni ka bor mela pen singa ni mela pen sluring bangi na kat pa ye me ni ka por try isne ka ban ye pen slur pen singa ye baro na pedeng jong ni
Bagi nyok try ke board ban pitch khmat ban pitch me try. Bagi nom setting ye ke badan khmat jengi. Bada try ni kepat kepang khmat ke khat ke jing snai jengi. Na ke banta ki parabnget bat ki parlo ki jengi. Ki ba yo ye ki jing pang ki ba pher. Hoi don ru ki bala yo ye ke ni ka khnyang jing pang jong ke ni ka coronavirus. Bre try pring kita ki jing sitong ki bat la ban dana ka met ke jong ki. Ngada ka pat me ai begini I me memelong blay ubala kulari ke jing pen khia bat ke jing pen thamai bor pan melong blay ubala ban pendu khot ki khnyang jing pang ki bala yo room ki met ki jong ki enrat ki met ki jong I baroh hi try melong blay ubasigan tian me ka no ka khnyang jing pang lagalong ka virus ne ka bacteria ni ki parasites bet ki wei ki microorganisms ki ba mi ki ni sini kita baroh try ki dan bor khmat jong ni bangi aingo ime try namar kani ke jing pensilur ke jong me ke bangi yo na tin ke jong me try bada try ke ni ke poru kerpa di me to isnai ban don kat lam but ni ke jing try ke jing kata jong ni lang yam yo ye ke ban mi ta ke ba kloi namar ke jing bo ti jong ki borsen sha bangin sumar bangin long ke jing ada na ke jing sa friang jong ni ke khnyang jing pang re try yerap ini bangin yai le iki bangin la ban le ye mesam hakanu kanu kabu kum ai ni bangin pen smart ile dia try bangin ke mau kham tam ban wat ye khmat ke jome try ki por baro try to isnai ban don kat lam bangin nam sin shar gi jongi try shisha ki la shem ye ki jing ki kli ka bakrao ban ni le ye ni ka khlam ringkat pat ki wei pat ki ba don ha ka borsin shar na du ki officers jung ka government kam tam ki we don ki ni department jung ka health but ki wei try ki be ye le ye ni ka khlam but ki be le ru try ye ka ban wanra ye ka jing renti ha ki preng ki pat ba lakalong na kaliang ka an ki brio jung ka an baroh rat ki bor jung ka an ba ki real ginong sing snong inna panlong ki belum renti ki belum discipline khanang ba trying ginong ai lat ni ka klam kan friend tur ka khui ginong sin sha ki jong I try way na do chief minister ki minister jong ni ka sarkar ka jong I but kumju ya baro hi ki bran banta ha ka jing panya ki kam ki man ka singi jong ni ka jila jong I but kumju jong ni ka ri India bro ko way hi total kat le matrai but kitu ni jela ko ba ka jor ni ka khlam ab ki kan do ki jing ki ba khraw ki jing ting khu mo sem to ai ki jing start but ki jing ai ki jong me try ki nom sin sha ki nom pnya paro try ki bril jong ka health department try ki budan khmat ban prakhat ban plan ban pen ben ki kumno ban ya da ya ki nom sim snong ni ka khlam ban pen yo ru ki la jing pen khia ki lat jong ke jing sumari ki tu baroh ki bala mengat akan ke jing sitong pada tang ki ru kan ran ri dan ki wei ru ki pang ki wei pat ki jing sitong what I try but ki kita ni tlan no andre ba ki ru ki nyo ki jing sumar ki tan kam try to pen tengen to pen slo ye ka wei pa ko wei ka long yeng preng jong ye try ka ni ka ri jong ye ka ni ka chila jong ye bro ko wei bangin nyo try ka bor banyak Shikmat banyak ding bah jadi kijing tenju. Namar ka up ke sni ke bahan. Ke bamia try men sepelah ini ni kini baroh. Terus semua kupai kini kijing kepat ki jungi. Tu dama ki pop kiring kang ni mesyam ini. Na bangi pan kini baroh. Haka keteng ke badan buat tam. Ke jung try ke numpenim ia jungi. Jesus Christ. Amen. Tenginya beteng pat daga bang nyerwai skui kijing ruai. Kijing ruai ke balai sepak sang kuai na ko jing ruai ke berim he ke bethamai but lais pasan pho na ke khamrim ke jing isnai ba la pen pa da ke jing yap kalbari la ban pen im ki non pala la bla thau to blai hi ya ka hukum kala pen biang ya ka hok ru apen hukum ya ungan nyaro udang I udang pediang bikin syun
Dingam dan kam siok pan siap tim basiam sitong syak kapang. Wan ka kerdo wan ka jingyap ayanga kintlek lang. Baroh har ka ong ka kular bangan bha yatre lang. Yaki khun ba ye jong blay bakin poi bling la khang. Kajing hawai ka lais pa sam phui nag ba thamai ba lais pa sam phu nag ba khamrim. Ka jing I tang dia ka jing I snai ba la pen pau da ka jing yap ka bari la ban pen kinong palan lat la tau da ublehi ya ka hukum kala pen biang ya ka hok ru la pen hun ya ungan ya ro budang in udang pediang ya kinong syun dingam dan kam syuk ban septing la syam si tom syakapang wan ka kerdo wan ka jingyap ayanga kintelep lang baroh parka ongka kular bangan bahagia trelang yaki kun ba ye jong ublay bakin poi benang la khang. Tegi parlo ki parmit baroh kat ki bala banya snow ya gani ke kubor gani ke por ki bayi simentalang gani ke jingseng baganong limba tiar ki bakumno ki bafla bandan ki laptop ki computer ni ki mobile sesisen ni la khot sngewbha pi bani simbenta si por ke ban sia skor ke tien ke bukhujo nama ki dan ki jingkulan ki bau blay pen pau limba ke tien jung ke badai na bantang jung kita ki bawa ki khmat jung kita ki basyania u bat ki bawan shu da ke jingen bat ke jing penrit iladi ki basyap tien burom ya ublay bu kular ban plat ini lagi jing syap tien baroh ki bawan mar ki jing ja ki bani gedu ni isna te kanika jing gran junga kanika por ke ba ngau yo ngai skambo blay pula ayenga bungan kren kanong ke bapan kan mau ba ke jing syap tien kanong la ban yo jaka haga jing im jong kita ke basyania ya ublay usim David haga tu sang ke bungan puli mena wong try ulang ke jing syai junga bat ke jing pen im junga nganam syap tien sang ke ba finyo ke khot ke beningko kita kidai ki jingkulan ki ba pla ki ba nging ye kendo ketien ke jong ke kom ki jingkulan ke ketien ke jong blay ong ha tu ke khot ke bobot ong haba ki nolak snew ki lap ye ngai ke ban bam ye ke dok juma kata ki nong ye ye nga bat ki nong syun juma ki la jentut bat ki la kelan lau pat ye pom syong dara ye la ye nga ke dono juma kan om syuk ting laga thma ga yeng yele enga ka niru nang sum shnga
ni ne ki atli ki ba unem shakri jong blips endem usham yagajing sumsingan yagajing sur ban sus kamana de ba num shapting ba shapting hi tada ki wan ki jingma ki ba katnu yu hoi ha tu por ki de ki wei pat ki jingma ki jingile jong ha ki jingile ba ki nong shun ba ki bor jong ki jingdum bre ning ye kendo ka ni ka por pat ka wei pat ka jat jingma ka ba mi na ka ni ka khanyang jingpang coronavirus bat ka ba ni hap ni le ya ka te preng ka ni ka jingma teng teng ka mi ka wan hangi rut ki jing adatin wan hangi ki jing siap ting bala preng ki jing ma jong ka ni ka khanyang jingpang ru ke wan se ki jing prakhat ki ka kam ka jam ki ka kamai ka ji ka jong ni ki ba bun ki wan ha ki jing mut jing prakhat jong ni ki bala ya ka ban pen no ban siu ni ban pen siap ting ni ban haba kalong kumta haba ka trei ka ni ka jing siap ting ka wan ra shishu ye ka jing ka ba bun ka kta shishu ya ka jing im jong ni im nang shu ban na ka ru ka kta ya ka jing kot jing khia jong ni ka kta ya ka bor jong ni bangin prakhat bangin pusan bangin na ke ban kam ban na la ka long ha ki kam yin kam sang ki ba man bisi ne ka long ha ka ba nia la ki pat ki kam ki bangin dan kam ban ban da la ka long ha ka bangin nyo i ka ban nia te slok ha ki yeng ki sam ki jong ni nia kendo i ki jing bat kumta ba dan ki jing shat ting kanang kta shu i banang penjur penbon penban na penbon penban i kita ki jing hateng na ya small ki para lok ki ba ong ba tang nama ba ya small ya bakan wan ka lockdown kala wan ra pa yi ka jing shat ting ba kumno ngan yo ban sai ka jong ki yeng kumno ngan yo ban yo ya ka kamai ka ba man ka sni ka jong ban yo ban sa ban pendap ki khon ki ti ba ka yeng ka sam kita ki dei ki ba wan ha ka jimot jumi ban ba kini ki wan ki yai shong ka don jumi ka jimot jumi ki sedang ban mi ya ka jing shat ting Tiga ketian cuma belai ke bon ki bentah ke ba ke keren ya ke ni ke jing shifting ba teng teng kam dei ke ba ke ba mi na ke jing uh, na ke jing slow ba ke dei ke jing shifting ke ba shisha rei teng teng ke don ke por ba ngi shifting nomor ba ni klam bet ya ke jing ya dapat ya ke jing irap ke badan hajan jumi bat kita ke dei ke ba belai kula ni kan mau ya ketu ke jing tu khana sipang ketu ke eryong ha ke duriau galidi ha ke por rajisu usyong bat kisendran ju mu ka ling ban net siliang duriau bat kumno ba ha kata preng ju kata ke eryong ki sendran ki ibn ban bu rajisu dang thia ding ne ha ke ha kata ke ding bat kumta kala wan ke jing kuslai ki kila persyang ban kersiu but at the end of the kindet you ngamut you kata kijing long jam tak eryong but la hukum ye ka bukan senge no ye kita kijing at pelung ru ki bala sedang ban pendam ye kata ding de ka long ka ba khasa jo gospel materials ni pule sifan kani kijing ja hai ngamut ha ka long ka pasau ni pule sifan kani kijing ja ka khot ka ba life sun kumno ba kisenran kita kendo ikijing shapting bat kila khuslai dengan pulih gitu khot gospel materials kunong kaba sao khot kaba life ho lai do subway so mama dengan
kebenika tong ba ni na iban kan mau ye gitu jingjia ke belajar ke kapor kini ke jing penjajai pat ke jong try su ye ke eryong akapor ba kala khie kat ba mu ba kisran kidang dan lo durio lo keding tiba try su ula senang kisran wang balai fi syapting fi ba dret ke jingai ke ba peni ba den tang ni syapting nomor ba nimdan ke jingai yangi bangi iduna ke jing sene ajungi hauta ubun dekat bat ni ubala kular bonam ino yangi te hakaba simat ru ni kan mau ye ka wi ke jingjia kepala jia ye ki sunrani ye kapor bakir ki dam songling tam hakatu kapor utrai su te sim dam dekat bat ki ula pha no iki pat ba hadien ba ula hikai ula yalap ki ba ula besai ki pada dien bola pha no iki pat ba ula kion no ila dis lom ka bagi sunran bat kila ni phai biang si suliang durio takading dengan pulih je kani ka jingjang memang ke ba khatsau jung matias ke khat war kumne ru jisu lekan tu isnran jung ban kiu lo ke takading ban let no asua jung si siliam kat ba udang plat no ekipat ba te habau le plat no ekipat ba ula kiu shu lo mui briu ban duai ban habau le janmi ru ula dan ta we briu Nremen kata kita kading kala dan pedeng beduriu ya kabala penki dagi jingat plum na ba kala kala be persya te hala jing abme to basa jisu la lek haki da ya helor beduriu apa kita kisendran te kila yo I u bo ya helor beduriu kila smukyu kila kalong karngai te kila ya lenyar na ba shakti Ndri jisu kumni ru ula keren haki ula to snow slur daimanga to wat shakti Petrus te uda yathu uda u kotrai yada lada me daimami hukum yanga banwan semi halor ko ute uda to wan te habo Petrus ula hian na katakadim ula ya halor ko banlet show jisu Ndre habo le I katakal bakajur ula snow shakti ba ula sedang ngam ula puta ula go try to put iminga kumne ru jisu habo ula kner le kakti ula kem ye ba ula u ami barit kejingen balai bamen la snow atin haba kile kiu ti halor katakalim kala kala jamo te kita kiba kading kila mani dami ki sisya me uba khun blai tigani kalong dijing thu ye kata kijing siam jo kisnran but Petrus ru haka bakarpang simen haba kile kendo ye kani kijing be jong kata kala ka bukidang dan halor kading halor keduriau but kai ke baki kila ya ding ba kata kapuan kedan kijing siap ting haki isap ting ye kala ke babe ye ke jing jur kala adien ke tapat isap ting baki you try to one ye kaban ye kendu iki ya lor ko ki perkhat bakade karngai nang ta ki dan ru ke jing atien bau ye bat adien bau lo pat ye ki bau ding wong dre jisu lo ru to smooth slur day mga WhatsApp ting katong kadai ikentian ke bapen slur pat eki bagi la smooth slur biang bagi itu day mo bat abo dan mo kila light na kita kijing ting uru ulah hukum eki WhatsApp ting Lindrengi ini harta kijing smooth slur Petrus ulah sunut ru buat banhian na kaling ladau transisu ongi unyat lor ko Dia try jisu la syai bunyan kaling banyak lor ko ban mani kedoi Ndre abo pet gitu gijing be kale April sodom ula kelas shifting ban kedono chung ban stang ban ngam ula kela atakin dia try jisu ula sneng hadien ula sim ula bat ula
balai baban so atatin kata kadai kabang ye kendo kijing injungi but teng apa ni don pedeng kijing ma ki bubun ki ba la ban don so dong jungi kayo jika pemban kijing shifting haka jika bang ini ya kijing don kijing try jisu kijing don kijing play lambat ni ban ya dai ni na kita baroh te kitan buan ki bentang kitin jung play dan puli na do kapastang hakaba ublay but hado kan testament but mai try to kiyai pen kenmawi di beriu ki jung ba kinum shifting bakin kiar na kijing atutien ya kijing don ki jung play but haba ublay udon kan bakata kabasni ko dum la kata eki ublay udan laga jung rukom ban sumarini but kum ki beriu kasimpori ni tentang bangini kumno bo blay sumarini but kani kadi way ni gidaw kiba longi ni bangin shifting namar ni alam perhat lupa shikmat bana bangi perhat lupa shikmat ni do no yaga kanat bani bo blay dan kat ni but bo penslori ni hot katukan ningan puli gitu khot na kitien jung blay bo penslori ki breu ki jung haba kani kawai na ki ka hari Israel haba kaladan ganam sniyo ko jngewbha ban haba wave shakli jong blay no thul pa bo katang ilijan ula dai ka ban ne shaka wai pat ka jaga baru blay la pha yu ban ne shaka yeng jong kawai ka ban thai ka badan tang khun bat kam dan shu ru ban bam stang sisn bam ka jing bam but khndiat kum phnyam bakan siat den rei welija aba ula ongi ka bakan lumshyiap ting karu kala shania gade ki jingjia ka bapan sluri ni namar ka namsne ko bala jur ka bala ne laisnam ne tam ye kata ka jing slur jong ne ka ribun thai ba kala shania i kitien jong elija Bacisha bakala besai uni kongchua kala ai jimbami un bang ke jindi undi dian kata ke jimbam ke jongka tau ku dani ukunja kau badan batka kata ko umknyam kam simna lutshu tadu bakanda kut kata gana sning bakala yo manyai besai dadi di lau kun te kumgini ki jingja ki ja bat ni kenal ru ye ki jingkular ke jong blay yaki beriu ki jong kebangi lap akasam ke saukulai dengan puli yang ni kesam ki kentin kiba pen ayang sibon ke jing sengain ke jing pen skam ke ni kesam ke saukulai nomor sorry ke kemudian kesam ke kitab Isaya non trupa Isaya kalau non ke saukulai Abangi puli du khot bashikmat wong ya ki breu jong ki khun Israel to bapor ndrei kumni wong try bar thau ya me ko Jacob bar tau bar thau du ya me ko Israel what shifting namar ngala sus pa yemi ngala khot yemi da ka kateng melong jonga haba menek lingbai ki ngangan nong lambat me bat lingba ki wa kin tulat yemi haba me ya lingba ga ding men ing lemni ka thalit ding kan jiliat yemi namar ngalong try blay jome ukta bakho jung Israel unong penim jome kata gadai kebangi hangi ye ga jing kular ga jong blay bon dan kat ni bat bu ye ki breu ga jong iktu baroh ki besani ahu bakin syaktin bagi siam si buan ki jing kular kum gini ni siam ni jing kular bo blay un ai kata jing ka jing ko bana jam bawat ya iwi nyu khle na khle ke jong yiru inum ha klam ke jing tip ke jong ba nyom lot yaki ha gospel Matthews kal nong ba sipo khot ba
life way ni semi du jing ong ki jong price su bo ble pe yangi hadu kmi jungo pe sumari ni hadu kata ban nado inyu kliru tip lai dan nei ha te wong price su hadu nom ba shipo ka khot ka ba afu frang puli hadu ka life way do what chip tiang te ta penyap ikaman bat ki bomla bat penyap ikaman sim Raven kam chip tiang yu tau bula ban penjat ya kamen sim bat ikaman adu jok kem jude arpisai yagi atuli kisemien draina kita kawai kam ha khando khamukpa jongphi what you nyokhle jongphi baroh na nyaw namar kata to what chip tiang pinong kham kor yaki shibon kisemien tingi iang ni rukat no ko dor ke ba kraw bo bre bo ro juni bo wat ye wi nyokhle bre tamru ble tip hagamet ke jongi ti aba kadang kani ke jing sum shngai bo dor kat u bangi ni i u hagaba ka danot kaman sim jongi ni i bo dor kat ni te kaya dai ni na ke jing shapti ka wei ba ka kata ke jing shapti ni in Hebrew kalong ba ka penlong ini bangim nang ban perkhachu im nang ban na issue ka tin parang yung fear cripples Tetapi ko siya ini na dong sidong nado kabor sim kabor mat kabor perkhat bat kedon junihi te haba kawan ke jing shapting kawan ka kta pat kapuni ski wehi pat jing kapuni jing ka kam ke jam juni kapuni jing jing dei juni yeng sam bat ki wei pat ki para marjan ki para brio kapuni jing aga jinglong ka kamet ke jungi ka kwat ka khia bat kun ta ka thau si bon ki dan re blai jungi pen singai ni pen slori ni o bangi ngimde ya ka ban sumship ting na ne bangi nom si ka wei ka ba opposite pole usekri jung blai utho se ka balang Ephesus na ma ki jing tanjo ki ba khrau ki ba ki kan do ala ka jong ki jing kan do utho bagi kinom slur kinom shifting akan nong ka ba lai jong ka cities kinom Ephesus ke dukhan ka ba khalai nan puli to ikan ki bo absolute pol utho yong kumi nan puli na do ko khatwei kat kum ke jing thmu bom jikut ya ka ba la thmu ho Christi su bo dry juni ho bangi don ke jing slur bat ke jing yawan ke jing shania daga jinge jongi habu na bakum ta kerpa phi kerpa bat phi baphin om sungplot na ma kita ki jing jin jar junga na ka benta jung phi ki bolom ko buram jung phi ken ti wapsul pol ni kerpa di kinom absas bakinom sung no nyan kinom sungplot kinom do sim na mar ki jing tenjo ki bo wapsul pol ma ki sungtu bak abo sha tenjo nong ilam jung ki tagamot makiro ikando lang ikaju jing dan ringi I bah bakut pat abo try jisu kren na beneng haka jingkan pau jong ya ke ban seja kalawai ka bani syam haka kitab jingkan pau haka denong ka ba ka khot ka balai abo try jisu kren sipang ka balang Ephesus wong ayu haka khot ka balai wong itu yaki jingle jumpa bat yaki jingle minat bat yaki jingle sya jumpa bat ba phamla ban sya shu yaki ba snew bat phala tenju yaki ta ki ong kilong ki apostle bat kimlong te phala shem yaki balam le bat phadan ke jingle sya bat phala sya na ban ta ka kuteng junga bat pham shem na sung that yan lani no un sim yan sung that yan ni long kuma no un sim ni snow kumba dan preng ke jing do jingkerman kata kadi ke jing yero ke jang try su ya ke balang Ephesus ke balang yo ye kani ke jingketu no option pol kat ba
kidang don hak tu Paul bu option Paul tho sigani palang de hak ba bom jikut pan i hak lawing hak ba kut pan try to yaro igani ka palang namar ba kam sim na sun shifting na ni no yan na ni du sim den kita ki jing tunju ki bakal de ban ma de ban ni iro bakal dan jing jing kajing ai jing slur jong blayingi abang ni puli ko sam ka bang ni puli bana to khat balai wong law pa je pom shong dara ila inga ka dono junga kan nom shifting daga thma ga yang ila inga ka niru un sum shnan ka wan no ka ta jing sum slur wan ong nam shifting ni ka jing sum shnan wa pleng jing ma gi ba kraw wan pa je pom ba kraw ba ni le ya u ka de no ba u upet shrublay u i ublay bu long ka jing shai ju ban bu long ka jing pen im ju u long ka bor ka jing im ju ban hadu ka testament ka thamai aga jing ya lenti jong ki breu ki jong blay shania ublay ni i bu try jisu ko ngalo puli mena na gospel Yohanes bu ong banginam siap ting ni inam kuslai aga download ka jong Ndri ong ai ka jing su ka jong u hani kani ka jing su ka ba ai try jisu abangi ni shani abu kanong ka badan bor du kata kata ka be no i jing shakti baro ka be no i jing atatin i jing kuslai na ka jing mo jing khat na ka don jing bangi nyo pati ka bor ba thamai bangi le i jing le ki bangi hop ni le ki jing tanjo ki bangi le ban ya ding ba daga jing pet daga jing kamen scam bangin yo man mat na kita baroh man am ruai gesni na de gesni ke bakado ninyo ni syamba do try jisu abom sawan ban syaupan iki briu ki jung tinga da kapat ni gong ong yela de hi ban ga kapat ni lang baroh abang don nak bukum gani ka por je ke jing tunjuk bakat gani to in ban klan yela de ho try in long slur kumba ong ki wipat ki benta ju ki tien ju blai but Paul ha bu tho ki sithi ju Timothy ong mission la ai shu ingi ka dong not ko shakti nama ni na ngai ho try jisu ni la shani a ho to ka kaman sim ju ni nimyo shu ka ta kaman sim ko shakti ndre ha bangi duna ga jing shani a pan ka yo la ga jing shakti Bandri ka kting jung blai ka kran shai yano ban shakting ko mangin puli mana bo try jisu o mangin khap shakting yo blai badan bor ba lakalon ban penyak yangi lani ban bread yangi setuju ding o bade ban khap shakting yo ban ni ki bala ban kata ya jing im jungi ni slak ndo te kane ka jing dan kam jungi bangin berkhat ya jing shakting kalau mangin kham pusan penban bangin kham penla jing mo penban ya ka jing shakting yo blai langi don em ka don jungi ka jing shakting burom yo blai ka ktin jung blai ka dam da ki jing katu bangin shakting yo la singan don por ban puri ya gini ki jing katu ki bon chaka ba ka katu yangi bangi min shakting yo blai ban bangi ni don kata ka wi ka don ka batali ban shakting buram yo blai ban kongo ya ki hukum ki jung ban sngewbha yo ban ye yo ki por baroh ka be no pat ka jing shakting ni ki wi pat ki jing ma ki jing ki bangi ka ndu ni ki jing ka jing shakting yo blai ong ktin jung blai ka jing stang jung jing stang ba ka jing shakting jung blai ka wan ra hangi ru ya ka jing tip ka jing shampang ba ki wi ba ka jing slur ka khamat ki jing tunju ki ba khrau ka wan ra hangi ka jing slur ka don ka scam bangin ya ding ba da ka long ka no ka saw sian ka bi ka ndo rei in slur in shakti nagunta ka buram ki jung blai amen to blame ko khu ya ka jing yo jungi hene ka por ni seng nam kumni ya ka khtien ka khu chu to kan ya chaka ki don ki jungi tingin punwai no ya ka ni ka jing seng jungi da ka ba ni wai no
Sagaway pat kajingway kaba laispa sanpusan na kaba thamai but laispa sanpusao na kamrim laispa sanpusan na thamai but laispa sanpusao na kamrim ringkat baru Jisu ngan sayat subha ringkat baru Jisu hakaperthaiba jingai na lau Jisu jingkemen kalatu ringkat baru Jisu ngam jusap tiang shu konta baroh likely di khot kejingwai ke laispa sanpusan but laispa sanpusao but hadian kata in sayo pungwai da kejingker pungwai ringkat baru Jisu ngan sayat subha ringkat baru Jisu hakaperthaiba jingai na lau Jisu jingkemen ka ladu ringkat baru Jisu ngam jusap ting shu lambat jing snow king ladu ringkat baru Jisu ngam jusap ting shu ringkat baru Jisu ngam jusap kenja lok pertaikin dono unite unsa langadai banyadu leng babon jema ringkat baru Jisu ngajulong sngewbha lambat jing snow tiang ladu ringkat baru Jisu ngam jusap ting shu ringkat baru Jisu ngam sayo tiajai haba jingle jong haperthai lawai on the poisha nengru lambat ngansa ringkat baru Jisu syaki taba lambat jing snow tin and ladu ringkat baru Jisu ngam jusap ting shu.